Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kan long le se ka jingsa jingkan mawi kitra jong ka yeng bat ya ka seng hi barok ka wei bat le se kum kanuksa ha ka imlang ka salang ha ka bana pedeng ki babun ki jing e ki pamat ha ka jing im ha ka sngi tho dieng jong ka tayo ka United New Trap Movement West Khasi Hills kala yo ban ple bat IT no ya ka yeng she iwe ikun swet ha pu ka shnong ti ba East and West Khasi Hills ya ka ti ka yeng la penshna bat te da ka seng UHM West Khasi Hills haringkat ka jinga trailang bat ka UHM sengkmi Hakaba hakatiga sngi ple bat IT hakatiga yeng she ikong Sri Devi basayomot kum ikun swet ladan langru kinongkit kam ke UHM West Khasi Hills ba kentup ya president samla Moonstar Nongrem bat General Secretary samla Bisha Rikon Thaba kinong yalam ka seng lingba ki unit bat circle ba pher ki bahap hapo West Khasi Hills bat ru lawan ban sendan lang kinongkit kam ke CEC nadu president rangba ka seng uba Charlie Jerani Vice President ba Kenneth Jana bat kinongkit kam ke Women Wing Central Body usordar bat Secretary Kashnong ti ba ki samla bajuyaile eki kam sen a ringkat ru ki bahaying hasem ikong Sri Devi basayomot hagani ka sngi kum kadak jong ka jingple bat IT katika yeng layo ban khap ru yu ribbon da President ke UHM West Khasi Hills ringkat President rangba ka CEC ha ka jingdon lang ki we de Ngai tu beli ya pi baro pi ba ya sengolem kum yang kariu pentai ke ba ngalong kariu pentai ke pemarway ke ba pilih isen pilih yang kum kene ka yeng ke ba baha ke ba bet ke ba biang pi ki seng UHM ku beli sibun ya pi ba ublei unang karku ya pi hakalenti yang ke jong pi ba pnya yo ka met ke ba kwat ke ba khia bat kum juru ya ibali iba long inong wan met haknik singi kiba bot kiba lawan jungo barabor ya kajing kesem bat inyo kamet kabakot kabakia bat kum juru ya kiba ya don ketilang ya baro ba ya dan bentalang hakane ba phnya ay kane ka yeng ay kublai ya phi ba ublai unang karku ya phi karku kardo ya phi ba phnya yo kamet ka bakot ka bakhia ba phinang ya chaprang hakalenti yang ga jong phi ni phi baro yeng han ne da ka jing kemen bat ning kong ada yu sadar je kasino nga ai kublai ning kong ya president rangba yang ka United New Trap Movement kabala pelong ya ka jing kerku ha ka ne ka sinong ka thau ka jengi da ka ba iwei ilong kumi jengi ilayo jing kerku lingba ka ne ka seng ka ba kordo i by president ba ya itu mene ban nang ta ngai kublai to dum i ka staff i members i badai ha ka ne ka seng te kublai sibun ya pi baro tena kalian jonga kum usardar na seu ngadap la kum sim ka bakia bakadai sin bening kong yenga ba ngan ya kendu yung pine ki jingkurku di ba koridor manta kasni te kan ko por ya i hepche ngadai ki kenja hep ba ilayo ban simpi ka jing ila presiden barang ba jangi ila pli badila IT tengah kum serdaru ngalasa kilangan kapor ya kani kakabuk siar kebai heb ilayo bansyong bansa kajing gadai kajaka kabangiri ngiri tengen ba hinek perlok jongi ila penda pengke banlan ke jirai dam ke ni te kublai sibun teng a sistem paketing kublai ulang dan rengkat lang bat pi bat kunjuru yang ni ke sinong katau
ya kan ke ying bangin nang yo kapit ke piang ka kya na kapor ngin nang la pentrei ya kikam ki bakraw nang mai sepa publish bun Play Charman punya kini jingalang tentang women swing presiden bangba ini Jongkasteng UHM di komisi mentangas kong isap ya na ayu play ula yarap ini ban la ban pendet ini hingga ke jingkar ku kerdo dong play simtang ong ba ikong ya long iba hesha ya long iba hesha adu ban ukhet uso balak ban pendet ke jing kuntai ban kong ru balak penpej ya kajing ke jing ba masuk ban siu kliang i limba ke jing arab ban penpej limba ke jing trei te pada tur ke bayarap ke badan pilang ai kublai yaki te tengkini tinir kenten kublai subon mo bedan lang hani apa bat jo ikilong kemi kiba layawan lang bat nga tang silwere ki kan dan kena kajing penjong kilawa keloi dan bot yang nama khatam ngi ki por ntai de ka por ngi ka dong ka ba adu kata ndai kin sudan ke mesin lawan bot lawan pensayanya ko be sibon ki bat kumju na benta jong kan ke yen ka ba kan ka se ka ai ka be ka long ka sin ka ba ar ka ba ngi la ban le ki de le ke jing kublai ke le hamtam ni ki wes si Yels kiba ya dan sini kiba yu i kini kijing dok kijing janjar jong ki parathan jong fi sene mo ngi ki bidon setai tingim tep ngi ting silomba ya karsan ya fi rei ni aingu pat ublei ba fi dan kum kene temen sem ka ba shit hem ka ban pe shai ka ri ga riu ka dok ka sok te ngam dan ni ai ban kran kene ka por bat kom du besai mo la ai fi kene ka yeng wa la ka long ka baret ru sumbat pedang ya ka da ka ban sem ka bahun ka basngur ramar ba tidak sentuh kini kipuar mentai kilong kipuar kiba jenjar hadu kata deh watai long dari ru ngi ai pi da kaman siem ka bakal pinri pin semar ya kan ka bagi ngi ai te ngam don ni ai bat kran bat kendiat kemejong imud ngi ai kublai ki bikla don kaman siem kila ya tu ki amakong ila watsa na ru menden sene kam dai ka besuk ki bakin i la ka yin ka semmo kin sa kin